Kebeli baru kinong pek, kinong sengap bat ke baju kersan yang sangat uperta ke YouTube channel ke bawah capi, malaga seni bat malaga absau kenta. Hasya mengisang ya kani ke program ke jungi ke kuat man ai kebeli senam thamai pi baru ki pai ba ki baju sotanat man pek ya kani ke channel ke jungi. Ai bagan ke senam ke thamai ke manganya kendu nanu manta ke seni. Kanu ke senam ke ba warna ke jeng sup ke jeng san. Ke warna ya ke roi ke par kawan ra ya ka yo ka kot aki yin kisam gi jongi ban ki mi lenti lu ha ba kon snam ka ba thamai ki ba thamai ki ba bha kinwan ha ka jigim ka jonga ba jongphi te shua bangi ya shaprang ba ka snam arjar ar phulai ma ka bangi ya kentang din khandian sha ka jingja ha ka snam arjar ar phuar kasam arjar phuar kon ka snam ha ka ba kum ga jalahi ba baro ka wei ni la lai na ka jing khamdam ni la lai na ka jing pang covid khandai kabala jah kesem arjar arpo buat arjar arpuai kesem arjar arpo argalong kesem kebangi lah kamai lu kendian haka kamai ka kaji haka trai ka kata haka ya ke yang haka puli kadang ni bat kiwi dia ki benta juga jikem jungi kum ki brio kum ke jelang ni kuat banyak faidin haka kesem arjar arpo kita katu kat ni ki jingja ki ba sak kemau haka ni ka jela ka jungi haka jinga nanti haka kesem arjar arpo ho dari ngiyo kita sibun ki kam ki ba ni hak banyak thu ipi rai yang nak banyak thulur ki ibarok ki wajah dengan kuat ban phai tang ki katu kan ni ki benta ki belajar ke jela ke jungi berkata kalau kham tam akan cara khadar bar ka bakna kimat ya kari ba ka riu ba ya ka jela hi bar koi koi ni kimat ki belajar bar ki blastang ban pa ba ka sam ajar ko ar kedi ke jingya pundit buat apa yang ke jela mekhlia bar ka sam ha ka ba ka sarkar chung kontrak sangma ba ka sarkar chung himata biswa sarma kila soy ya kata ka MOU nani kata ka jinya tiap kular nani ka bagi orang kata ka boundary pad na ka bentaban ya penbai aki hendro tuli ki jaka ki badan hapren ka jinya ka jah hapren ka jelam mekhlia bar ka asam nadu kini kisan phusnam nani nadu ba ka mekhlia bar ka asam kila khlat no ha ka bala penmi ya ka jelam mekhlia kini ken ru tuli ki jaka ki dan pa West Khasil district pa Ribuhai bat ha East Janjel district kini gajinya soy MOU hapren konrad bat himanta kalau yo ru ya gaji itu na prime minister jakar India Narendra Modi hari penban hapren kata gajinya soy kini ki MOU dan ni gajinya baik gajinya sim gajinya penpai keliang ya kini ki rutli ki jaka keladan gajinya persyak ke babon kilian kham tam nek tu ki snom ki bahap apa meklia ki ba la syara no spo asam bat ki babon ki la snow ba ki la pun snow ba kim kwa ban ni spo asam kim suhun ya kani ka jinga soy ya peleng jong ka sarkar MDA ba ka sarkar na po asam hendrai na kaliang jong ka sarkar MDA ba ka sarkar asam kila rai ban ya be shahman an pentrikam ya kani ka jinga te sekolah ha peleng ki artli ki jella penban haurai naiwi ka high court jong ka jella mekhlia kala penmi ya ka stay order ha ka bakala ong tak dahdu benda penmena da kamwai pan hakini ki jaka ki bela penbait thamai kata hakin rutli ki jaka onomla ban si ya kinu ki mopot neni banyak penbait banyak kadau yo pot usang ka papni ba kani ka tinya sai sekolah ki tinya penbait pot kelas sakut no shiten haga juga pot ka sarkar jong kondan bat himanta da ka jing job da ka jing la ka juki banyak sai banyak penbait ya ki rutli ki jaka ke bakan thup ya ka rata shera ka bakan thup ki khanjong hima haka juga por ka sarkar jong konrad bat himata beswa sarma namar ka jingla jiki penye penbai ye kidi kendut li jaka kata haka benta ka benkong ngani ka first phase kilarai ban peteng ka jing yap nik pot aka benta ka ba rani kata ka second phase ka bakan thup i jaka ki ba khame kata ka langpi ka block 1 block 2 hendrai ka ni ka jing ya ban nik pot aka benta ka ba ka pas sedang hadu menta bat kadau kalong nomor ba kladon ki jingja ka jela ya ka bagan sabatai khamadi nata koi pat ka jingja ka ba sa kan mau ha ka jela mekhlia ka snem arajar aku kadai ka baraja bat ka bara wanra ya ka nam ya ka burom jong ka jela mekhlia bakata kalong ka jingla jong ka jela mekhlia man priang bat man penlong ya ka North East Olympic Games Ninya faidi kendiat suwa jaka North East Olympic Games. Hakapor ba pelong ika Meghalaya Games. Ngili ikat nu ka sarkar jela ka cha pendera.
kan nu kini ngilak kai kena man mat ya kejeng namar kejeng bambiang kar kompanian nama bambiang kar organize ya kan ni kemegla games kapag wabud kisamla bagi nang ilakay kaya man tiya ki kamera ki bajabo kabam kadi kamambit bambiang hindi kejeng one jo kan East Olympic Games kara plilahat ya ka jalam mekhlia man pen I siya ka than sitay laming I barok away bakam juru siya ka jalam mekhlia bakam juru siya ka ri India hi barok away hakaba kandi kejeng ilakay kala ra ya kanam ya ka buram jong ka jalam mekhlia ngadu kar kom pelong ngadu kar kom organize antakar complete na kita opening ceremony ba kom juru ka closing ceremony ka babun kinung ilakay na ka than stay lami jong kari India ka wana simenta bat kalalong sisya kata games sandi kata ka jing ilakay ka lumpung ka job bat ka balara ya ka nam ya ka buram jong ka jalam meklaya ngili I berada ka sarkar ka karsan lang la ki nong penyaj ya ki jing ilakay sports ba fair ki ya trelang ba kom juru ki pai ba kami khlia kala an priang ya kinung ki jajing ilakay ki bukan thup ya kijeng la ka sports bat ki kui de keron san ki bakalala man priang hendrai in pai pat chiki pat kijeng ja si ke bakham ya kren ke bakham kembala warra pat ya udak yong ya ka jalam khlia pakata ka dei kijeng ja ka bala ja po mukro ke ba baro na pang jongi ngempat klet ya ka de kijeng ja pakata ka dei ka bala ja ka afu arterik yo nawin yo ka snam araja rafuan kata kajeng ja kalong kajeng tombor jong ki pulit Assam ya ki pai ba badi ki parari hapo mukro haga masangut kila klon yap ki kitang sulai jong ki pulit Assam kadi kajeng ja ngila ban kan mau ki pai ba baro kalong kajeng ya mi ki pai ba mukro bandawa ban pelai ki laingot ki rangba ki bela syakem ki pulit Assam haga step jong ka aku artare haga bakibun ki pai ba ki dan kalenti ban lech ki lingkha balik ciki cakarap, balik ciki klau ki petap nam tak kam ke jongki. Bagi lihat snow ya kajeng kot ya kasnong. Banyak mi banyak dawa pelaj kita ki laingot ki beriu ki baka asam kala keno bagi dia kinong tu dia. Penban kala mi kajeng siap kaba kembal ong menia sangut kinong mukro ki wawan ki long yelong sem ki baduk. Ki belong ki kapa ju ki khun ki badi ban baik ban sumar jam ki khun. Ki belong pa badi ban kersan ki yin kesem. Kilaban klan no ban ino jendak el jong ki kesem adon ru ki ban sound ni ka jingja kani ka jingja kalawan ra ya kata ka jempat sange nam ta ka jage kan ban yep nit put ka bentar ka baar ki pai ma jong kari ki bitar ya ka jing ne ka Assam ki parari ki bitar ya ka sarkar MDA namar ka jing syajam namar ka jing ailan ya ka Assam ban le ka bamon hagi benta hapo pudusam jong ke jalam mekhlia kini ka mukro incident ani ka jingja hapo mukro ang ba soka ka don ha preng ka jing toket hau tau nong bisar le nyim tepat hadu kanu hadu menu uni no musang sedang ba toket kanang bagi pai ba nong mukro kinyo ya ka jing bisar ka bang ya kran dia usnam araja arfoa ki pai ba jong ke jala kinum la ban klet ya ka ka belajar ya kinong hikai kamenkong ka jingja ya kini kai skol ad hoc hakabada ki posni deki buntali ki miet kilaban thiamian asurok namar ka jing dawa ka jongki ban yo ya ka tulop pakumjuru ka jing dawa joki ban penhe ya ka tulop ka jongki ikin mau hakapor ka jing hi jokin kai skol ad hoc ya ka jolong kuman jong ka sarkar ya kajeng trek kata education dan kata kulit putih ban khot ya keren banyak pendek bagi nong hikai halo kende kajeng hi ke jongki hakapor bagi nong hikai kin hawa samit aki footpath aki surak ngili I ya kajeng kersan jong ki pai ba jong gajela adu ki sang balang kiru pai ba kila mi miet labat sengi banyak kersan bor banyak penskai lam kini hikai hakapor bagi samit aki surak aki bun teli ki sengi bat bun teliki miet. Nantangi kan mau ya kajing yakhi jokin guys school SSA. Ki mama kiru hadin kajing yakhi hadin kajing na yang kasakar man pendek ya kajing jokin guys school ad hoc. Ki lami chasurok man thiamiet aki lenti haki singkit haki surok jokan nang ba shlong nagamenta
ban yo ya ka hok ka jongki kini ka jing ja ju kini kai kalawan ra ya ka ke wasnusi ya ka jalai bor ka wei ba klempem onong dak yong na kamta ka sokat MDA hagasnem arajar arfuar haka ba kasin ka ban kong bagini kai kya ban thiami na surok na kamta ban yo ya ka hok ka jongki Ande shoban kot jusnem arajar arfuar ngi yo i biya baro artali kini kijing katai kini skol ad hoc kasokar MDA kalarai ban kiu ka tulok ko jongki pat kumjuru na kamta kini kai skol SSA kasokar kala pendai na kamta basiu yu ka tulok ko jongki kat kum balamang kat kum balam haru da kasokar preng na po Delhi ka ta tulok ko jongki Nengi melak ban plat ru abai kerem kini kai lami seki nong hikai school contract kibla sya wen kam no haka sokar namar ka jingja ka belajar na dikisnem arjar khandai ajar chief ho hadu menta kani ka jing jikini kai school ad hoc kibla sya wen kam no kadang sa hasun kadang sa pongdeng nyemtip ka ek sokar ka bakan le na kamta jongki lesi yang ka kam ka jongki kani ka sokar MDA ka bamenta kan melak ban le isu nambar satang ka tu kani banai haban jit da sarkar ka thamai habakan wan ka election thabangiya ipa chusnem arajar arfula ki parari kini ka sem ajar arfula kan nong ta kasnem ka thamai ya ka jella hani kan ka snem ru ka ba kongsan ka badan kam na kam ta baro kini snong kam tam kitu ki bradap kha prasnem shanen lani ki blalong kita kinam thabut lani ki badan ya ka hak ban jit ya ki hindur pongot kinam mikmat ki man mikmat ya ka jella saka yung dor thoan Meghalaya Legislative Assembly ke election kala ban long hau banai ba ar jokan ka snem ka pementa man la kapor man balong election kejujuan kajing perta kejujuan kajing pensengau na ka menta kinang thabut banjit ya ki brio ki bala banyak sai ki brio ki bala ban trekam na ka menta ka bahakamian na ka menta uduk usuk na ka menta ki samla ba kamta terter hakasam aja arpulai kan election aja arpulai nginyu i ya ka jengmi jengki political party ke bathamai ki ban mi shakmat ban terwa na ka menta ban long kita ki parti ki ban sensyal ni ki parti ki ban syakri na kam tau pai ba jong kejela Nalor kaseng National People's Party ke belam ya kan sarkar ke pemeta ke sarkar MDA ke dandu kaseng United Democratic Party ke parti ke belam Muslim dandu ke parti Hill State People Democratic Party HSPDP ke belam nadu ke por pastang jong kejela kadang lu kaseng People's Democratic Front ke belami partai akan dikasnem election ajar khatpra dan lu kaseng khnam ke bamenta kamdan chu UMLA marbu UMLA ke khnam unya so na pakoi parti dan lu kaseng NCP ke belan UMLA ne po Garo Hills mirip klat rupat ya kaseng Kongres ke bahasnem arajar puar naki arfu wingot ke MLA kembalong mata kamdan shu watang uwi eleru marbaro ki emily nang ke parti kile sakmano lakajong kajong nanta kadan ru kaseng Tribal Congress kaseng kambalami partai na po West Bengal kabamenta kalarung ki babun ki jaka jong kani kajela batrwa nagmenta ban syakri ya kajela dan ru kaseng BJP kaseng National Party kaseng ka sensyar ya ka ri India bari ka botali ki jela hapo ri India kaderu i kembaka na klan nama ka jeng wan penyeso jeng ki katakan ngot ki MLA na ki parti parti danru kaseng Voice of the People Party kabla mi partai ba kabla terwa ban syakri ya ka jela lembak ni election jokasem arja pula na penang ki parti baro kibla terwa man syakri ya kejela bat kibla mi syakmat ban perta ban pesngo syaki paiba na kapta kasem arja arpulai ka NPP kala mi syakmat ban terwa syaki paiba tak ka bakado bakale shibon ki kam
Hagini kesan senam ke baladep. Ke NPP ke dia parti ke babun ke MLA. Bar ki don ki wipat ke MLA ke par ki senglu ke balapan wan penyeso ya ka. Ke NPP lengbau menteri lengbau kontrak sangma ka lech ki pai ba halo ta ka development halo kata ka roi ka par bar ki babun ki kam ki ka le hagini kesan senam ke baladep. Ka UDP ru ke beranang apa ka sarkar ka terwa ki pai ba maka nong ka we ni ki regional party dan ni ki seng rilum ka baklan ka balawan kini ya ka bos sensyar dan ni ka bala sensyar ya ka jela hakasem araja alfulai ka UDP kam don ke ka thama ni ka don be tang kata ban kata kalong baka don ha kata ka lenti baka la penyalam ya ka jeng sensyar ka jela lan le ban yo menteri rang ba ubana ka jaj menteri la jom PDF ka HSPDP bagi dia parti nama bagi dan lang apa ke sarkar ki silong no atakum ki wipat ki parti sangru lu ma ke celah ka kongres ka pral khat lang khai kan lech ki pai ba dei tang maka ka bala menyele persya ya ka sang BJP ya ki polisi jong ka BJP nadu Delhi bat kumjuru ahnya po celah me khlaya ka kongres kan lech kan election Dau nungelam ubah themai kata ubah Vincent Pala bolong UMP jong ke jela bolong ru menteri jong ke sarkar pedang kisnam ki baladep. Nah takadon ru kesang Trinamool Congress ka bakajing trikam jong ka kala campaign ka kamlong agresif bakadon laki jong ru ki buit trikam ki jong ka. Bat kuini ki buit trikam jong ka TMC kalong lembaka scheme wika ka barang lo kum kajing kulat election la ka job la ka wana ka bor kan ai ya ta ka scheme ka ba syajar tengka sibnai ya ka wei pokoi ka long kemi na ka wei ka lang yin habar koi ka chala ya kan ka scheme wika ni la man kan mau ba ka TMC a pentri kam da ka mamata madri ka belong ka hedu jo ka sang TMC ha ka por ka wan shlo ka wika ka la khring kelang kilong kemi na ka kelang ki jaka jo ka chala ha ka ba tang her ki banai kine banai ki ba register lang ba ka ni ka parti long hadu ka masilak shiten na nyim tepat la kini kisyak shiten kelana em kum ki vote na kam taki kertong jo ka sang Trinamool Congress na tangi daru ka sang Voice of the People Party ka batarwa sya ki pai ba bukan wanra ya ka jeng sensyar ka khu ka basuba kata ka jing trikam ka jong ka banyala persya ya ki kam bamsam bat ka balik ka election na bakan persya ya ka jing penbam pisah kini kilong ke katu kini nong rem ke bagi kisang kini ya nam tak ka election arjar pulai ngimtep ki pai ba kin pedang ni em ya kita gi development scheme dan ni ya kata ka kajeng perta jo kesang NPP bukan wanra lande bakalawan ra ya karoi ka par ha ka jela ngimtep la ki pai ba hadu ka nu kin pedang ya kajeng terwa jong ka UDP bakan long kesang rilum ka bakhain tam ka bala ban yaram ya kajeng sensyar terairi lande ka ba penmi ya menteri rang ba balai na ka judgment review lajong ngimte ki pai ba hadu ka nu kinang syania ya ka sang kongres po ka jingalam jong no yalam ubat thama ngimte ru hadu ka nu ki pai ba ken pai ya ka BJP ka balai ki pai ba ka balakam ba dei maka ka balon ra ki kam penroi nang ba ki scheme ki bawan na ka sokar pedeng TMC ru kamlong mene hadu ka nu ki pai ba ki la ban pedang ban pen klak ki vote kini ki bal register dan hadu kat nu kan ka scheme wika kala ban kring ya kini thabut ke badai na pedang jong kilok kri nam tak seng BPP ru hadu kat nu ki pai ba jong ke jela wala ki babun ki kran ki social media ki kran ki babun ki san ya ke jing sniu jong ke jing sencha da ka ba ai pisah ka po election ni hadu kat nu pat ki pai ba angala poi ka si thabut ngala poi ka po election kila ban lech ki jika thabut khem da shem pisah ni ban wanra ya kata kajing sensyar ka bahu ka basuba bat kajing sensyar ka balai kajing babsa kini ki katu kan ni ki benta ki ba kum ki pai ba nginya perkhat nam takasnam araja pula sya bangin election ni kai ka ba ko manong hada kapor ba haba kalawan kan ni kalan sisin sansnam kadi ka hok ka jonga ba jongpi kum ki pai ba nang thabut man pener kam kajing start ka jongi ban bichar bania kat kum ke jing yu i ke jongi pan pusan ru nam ta ka lawai amri ban perkhat nam ta ka san snam habang ile ke jaka thebot hakan ka snam arja ar pulai ai ba kata ka vote ane ka hok ke jonga ba jong fi ka bangidon
Nadu kita ki belakang prasam channel. Ngin pendan kam hok ya ka. Mengin jit ya kita kena mikmat ke jungi. Kiban syakri hok nyau pai ba. Kiban pe nam ta uduk usuk. Kiban pe lu kham tam nam ta kari ba ka jai benri ke jing ke ba kari ba ka jai benri. Ke ya kendu akan dikisi kiban mentah. Khadu khadwai nak ka ban pen kan mau. Bagi dang bun ki isu ni ki mat ki ba ka chelna kadang angnut hadu ini kisni ke mentah. Ka isu juga inalai permit kadang yai long ke isu ke kadang yai keren hadu kini kisni ke mentah. Ka ba ka chelna kadang angnut ka ba ke bun segi dang angnut pan pentrikam ya kini ka ai. Koi pat ke isu ke ba lalong ke ba pen khluit ba kan ka term jo ka sarkat MDA ka di ka jeng pen kan ria ya ka thammetor segi pat ki chaka. Kaneru kadang sa pongding kini ka kam. La ni amat penkenria ya kitu ki khan metol ke bidana pot thami molong chuki par ki chaka makata ka digajing angno jong ki babul nang ta kaktin khasi ke bde manrong ha pokar ti sencha jo kari India ke bahadu mentaru omtip kan position la kaktin khasi ke yorong ni em ha ka khnet ke ba pra jo kari ti sencha jo kari India kata ka digajing keli jong pai ba babul bar ka ba ka dei kajing angno ke ba pat ulong hadu ini ki sngi ke ba mentah Barka bakadu kalong ka chingi pembet put apelen kam me khla barka asam ka bala jalong hadin san phusna la ka ni ka chingi pembet put ka ba a kham tam ka langpi shanu kan nai ka block 1 block 2 shanu kan nai kidi ki jaka ki ba kong san tam ki ba la wana shibun ki jing e ya ka jala me khla ngim tip ka ka ba jab ka ba long hnrei ka shong ka ti ki jong phi ha ka por pi ji ya ki nang mi khman Baka syong lo kajinya trilang jupi baro ki pai ba jong kecela pan penulong ya kini ki jang nut ki bo pai ba jong kecela udang sanut hadu kini ki sni ki po ki ba mata sai simpat na kalyang jong sangat uperta wanda ka jang ai kublis nam thamai pi baro ki parari ai bon usang monora ka jang sngan ka jang suk ki kisam ka jong pi mengin lai ki jang pang ki jang mengin lai ki jang e ki babon ta ki nya ya kalanti Kebakut, kebabek, bat kebabha. Aman na yui pa yui kemungkinan syong. Haki yin kisam ki jongi. Kumangi kermen baka senam kebatmai kan lang kabasuk basan. Ai baka tak kasuk kasan ru kan long. Haki jing ke jong fish mechmian bat kumjuk ru. Haki yin kisam ki jong hibat aka jalahi barok away. Sai simpat, kuble shi wani fi barok. Doble yun ang karkuya pi.